India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Hynrei kaei kaba ngi ïoh jingtip, ka mynsiem ka la don lypa ba ngi don ka jingsngewsynei na bynta kane ka longïing. Ha ka sngi Sunday ngi la ïoh ban wan ban ïadon ryngkat hangne, ryngkat bad ki bor ba halor jong ka municipal, nangta ki staff. Te kaei kaba ngi ïohi bad kaei kaba ngi wan ban ai mynsiem ïa ka ïing ka sem nyngkong eh, kaba duh noh ïa une u rangbah ba ha katu ka sngi ka la dei sha ka jingshayong na bynta jong ka ïing ka sem. Te kaba pynsngewtynnat khyndiat ka long ba na ka liang jong ka municipal hi, khamtam ïa kine ki staff jong kane ka Marten hangne, ki la shim khia shisha. Naduh katu ka sngi hi ki la ïa pyrshang kat lah kat jai ban wad ïa une u sumar rangbah uba u Marshal Marwein. Te na ka liang ka jong ngi hi, ha katu ka sngi ryngkat bad ka ïing ka sem, ryngkat bad ki bor ba halor jong ka Shillong Municipal, ngi la don ryngkat lang hangne. Ngi ai khublei ïa ka Shillong Municipal kiba la arrange ïa kine ki SDRF, kiba ha katu ka sngi Sunday ki la hiar lang shathie. Te na ka liang ki bor ba dei peit jong ka Shillong Municipal ruh, kitu ki JCB kiba don shathie shapoh, ki la trei shitom hi haduh shiteng miet shiteng synñia ruh, hynrei ym shym la lap. Hynrei U Blei um ju ïehnoh hi, haba ki trei ïa ka kam kaba bha, dei tad haduh kane ka khyllipmat ba mynta ka sngi ki la ïoh. Nga ai khublei kyrpang na ka liang jong ka Seng Samla Pyllun ïa ki bor ba halor jong ka municipal, nangta ïa ka police department, nangta ïa baroh kiba don bynta, ïa kine ki SDRF kiba la trei shitom ban pynurlong ïa kane ka jingangnud jong ka ïing ka sem. Ha jingshisha ka la don ka pliang ka jingkhuslai, ka jingduh jingkyrmen, ka ong ba kane ka dei ka jingjia kaba ym pat ju jia khoit, ka dei ka first time hapoh ka history jong ka Marten ba kane ka rukom jia phi i, namar ba lada ka dei hapoh ki landslide dang lah ban kan kham suk, lada ka dei ha ka jingshlei um ba dang kham suk. Hynrei kaba dei kane ka jingjia hapoh Marten ka kham long pher. Hynrei phi la i ka shim por haduh kumba la mat la kumno kumno 72 kynta. Te ngi la ai ka jingkyrmen beit ïa ka ïing ka sem naduh katu ka sngi hi kiba ngi leit ban visit ïa ka ïing ka sem. Ngi ai jingkyrmen, ngi ong ba U Blei um ju ïehnoh ba kan sa plie hi ka lad ka lynti. Da ka jingtrei shitom jong kitu ki driver JCB, nga hap ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa kitu ki driver JCB. Kam dei ka kam kaba suk ïa ki ba hapdeng jong katu ka jingtdem kaba jur, ki lah ban am beit khui ban pyndep ïa ka jong ka kamram. Te U Blei un ym ïehnoh ïa ki ruh, un ai ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka ïing ka sem ka jong ki, ba ki la ai the best service na ka bynta ban ïoh pat ïa kane ka met. Te na ka liang ka jong ngi ka Seng Samla Pyllun, kaei kaba ngi lah ban leh, ba kaei kaba ngi lah ban ïa synñiang pat ïa kane ka ïing ka sem, ngi la leh ïa la ka jong ka bynta. Bad nangne shakhmat hi ruh, phi kumba ka sah mynta hi ka long ba kane kin hap ban pyndep sa ïa kawei pat ki bynta kiba dei shapoh hostel. Na ka liang ka jong ngi ngi la ai ka assurance ïa ka ïing ka sem, ngi long kiba kloi ban ai ka jingïatreilang bad ka ïing ka sem. Namar ba ngi sngewthuh ïa ka jingeh jong ka ïing ka sem, ka jingban jong ka jingduk ka jong ki ngi la i. Hynrei kaei kaba sngewtynnat shuh shuh ka long ba na ka liang ka office ki la shim lut ïa ka full responsibility na ka bynta ka ïing ka sem. Kata hi na ka liang ka jong ngi kaba ngi don ban pynsngew sha phi ki press and media. Bad sa kawei pat ruh ka long ba phi ka jinglong jingman jong ka Marten mynta kaba ka long mynta phi la i hi ka long khuslai. Hynrei ngi i ba ka la ka i donkam shisha ba ka Marten ka dei ban ïoh sa kawei ka jaka. Kane ka jingïapyrshah shi ïapyrshah na ka por sha ka por kan buh jingeh bha. Ka Marten ka la long very saturated. Ngi la ïakhang tala ha ki snem ki 20 20 la na ka bakla. Ka la shu ïai continue. Hynrei ngi la i ka infrastructure kaba ïaid hangne, ngi i ka don ka development. Te hynrei ngi i pat kaba donkam eh hadien ba wan kane ka jingjia, ngi i ba ngi dang kylli te shisien ïa ha katu ka sngi Sunday haba ngi ïoh ban ïashong meeting khyndiat bad kine ki heh jong Shillong Municipal. Ngi ong kaei kaba phi i hadien ba ka wan kane ka jingjia. Ki ong ba ka la dei ka daw ba i ka long ba ka la donkam shisha namar ba na ka liang ka office ki pyrkhat thymmai kaei kaba kin leh ba da ka ïoh shisha ïa ka jaka kaba thymmai. Ki paidbah ki dei ban sngewthuh ba haba ka government ka pyrshang ban wad jaka shane shatai, kin hap ban sngewthuh, ki dei ban don ka understanding, ki dei hap ban sngewthuh ïa ka jingshai kaba kan ai na ka liang ka government. Kata hi ka dei ka jingangnud jong ngi ki nongmawlai bad kaei kaba jia ïa kane ka ïing ka sem hi, nga sngew ban ong ba ngi wan tang, ngi wan hangne ban ai mynsiem ïa ki kat haduh tu sngi hi kaba ngi leit ban ai mynsiem ïa ki. Bad ngi sngewkmen ba U Blei um ju ïehnoh ïa ka jaitbynriew jong ngi ba ki briew jong ngi ki dang hok, ki dang shita, ki dang buh ka jingduwai ba U Blei pat pynpaw pat ban ïoh pat ïa ka met. Kane ka dei ka jinglong jingman hapoh ka jaitbynriew ka jong ngi. Tang kata hi na ka